Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Ophis UDP bat NPP kala Kynjah hadian bagini ki seng kim shimna yo bun ngut ki kertong haka election hapo ki HADC namar balasar da ka seng VPP ka bala job hadu khan ngut ki kertong kumban syukudau haka ni ki election minta ka UDP ka yo san ngut kadba ka NPP ka yo tang saw ngut haka jinglet lum khubor unong san Hima lai i ba ka Ophis ka UDP ka khadop kam shimna ple bat kala Kynjah kumjuru habalet sha Ophis ka NPP kala Kynjah namar omdan watang uwe unong kit kam ba syong hapo ka Ophis.